Hai paralok, mynta dang mih na ïing. Mih na ïing peit. Kane ka dei ka gate jong ngi peit, pat shna pat lei ei namar na dang jynjar mo ban shna mo ba ka slap ka bneng ma kane. Mynta leit sum noh namar ba dep khap sniew. Te paralok, te leit noh ngin sa ïa kynduh pat shithi na la sum mo. Nane ngin leit kheit sha wang. Dep wang, dep kheit wang ngin sa sum. Te paralok, peit spni shu wang mo, bad ynda la sum. Jingïa shithi. Ka jaka la khuid shane namar la pom diang ïa ka sohphlang ma kane. Mynta kam da long shuh. Kam pat mih ïa u ra peit shithi. Ïam. Ha kane jingitynnad shithi peit. Ïam. Cha te lei u tip top ha. Ma ka dei arta ka pynthor jong ki briew. Ka daw. Ani. Paralok. Ta ngan pyni ka lynti ïaid mo. Lynti ïaid, lynti ïaid. Peit syntiew ba bun. Kata shithi ka dei ka pynthor kaba heh bha. Te kane ka dei ka lynti ïaid ba ngi ïaid man ka sngi tang ba ta duna nongïaid namar bym pat long bha u jingthung jingtep em, da long bha kin sa ïaid beit nane namar kham jan. Nga shu bit pat em ngan sa leit jngi sha thie. Shithi leit jngi mynta ngan leit sha thie. To ïam paralok. Te ngan sa pyni shithi paralok ngan da poi ha jaka ba kheit wang kumba nga ong ïa phi mynne. Te ngan sa pyni shithi mo. Peit paralok mynta la poi hangne jaka ba don wang peit. Ïam. Te ki wang ïam te nong ot wang shatei. Te nga ruh nga la ot ne ki wang ïam kine, nga la ot kine. Mar ne dei ki wang um ba shet die ha ïew. Dei shet ne ba ktung jingbang. Ka daw hangne paralok ynda la dep ne nga hiar shapoh, leit sum shapoh. Te phi ïam paralok te tharai phi la hun hi to. Ïa kito ki wang. Kito ki wang ïa kito. Te ïa kito ki bun. Te ïam kito ki bun ha ki wang shane. Te la dep ot. Hai paralok mynta nga la wan kit wang peit. Une wang shatei ruh i la kit wang la bah wang. Mar te nai sniang mo. Te une ba kit wang ha ka met une pat. Te une pat ngi bam hi mo. Mar ba une ruh ki ong u bang hi da nang ban shet da nang shet da buit. Ka daw te paralok. Te ïa te wang shen u kham bun shatei. Te to paralok. Leit sum noh shuwa mynta dep ne sa ïoh shet sha wang shibit mo. Hai paralok mynta nga shu dep sum peit. Kane shooting la dep sait. Pon kane kham pyngngad khyndiat namar ba shit ba sngi. Te mynta paralok ïam. Jaka ruh itynnad bha. Bye bye paralok.